Kynmaw tu ka film haban tu ni ba ngi leit peit mynshuwa. Nga sngew kumno pynmih biang te mynta. Ho, ba nga ïohi ni, kynmaw ba ngi leit peit 2022. Ni ba ngi miss katu starting te. Ni nga la pynlut hangne tang ma nga la kmen ba ki la release biang dei. Hooid, nalor ka long kaba best, bad kaba don meaning bha. Ba ta kan. Nga sngew kin pynmih biang naduh ka 21 tarik u bnai March 2025 haduh ka 27 tarik bnai March 2025. Hey baby girl, please try to understand. I can be your friend, but I can be your man. So find another boy, I don't have no clue. I can know you love me if your love is true. Ngi dei ban leit peit biang, dei ban ïawer lang kiwei ruh namar katu ka film te ka long kaba best shisha. Phi kynmaw em ti actress ba shu ruma ba? Oh my God. Ni, namar katu ka film ka best namar balei, ka dei ka first em kine ki film Khasi ba don twins, ki actor ki dei twins em baroh. Te ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa wan ban ïa ki baroh ki paidbah ba phin ïa wan ban peit ban kyrshan lem ïa kane ka film Haban Tuni. Da phi wan peit ba kane phin ym babe lem namar ka long ka film kaba best bad kaba don jingmut shibun.